Ha kasin jam ka bakongsan ka bertemu ban penroy ha ka bayadi bat ki surok bat penbahaya kilat penyaso ha pedang ki jela ka MLA ka sutengah saipung ka kong Santa Mary Shela ha ka santrik jelio kala penlong ka jinglek sorbe ya ki jaka ha ka thain sumer da ka jing temu ban terwa ya ka projek surok bertemai ka ban penyaso ya ka East Giant Hill sebat ka Assam na kini ka thain ling ba ka wa kupli. La penlong ya kini ke jinglek sorbe ban bishar bnia ya ki jaka jong ka thain ki babyang ban shna ya kini ka surok thamai ka ban pnia so ya ka East Giant Hill sebat ka Assam leng ba ka thain sumer. Ha kini ke jinglek sorbe la senran lang ya ka MLA daw executive engineer ka thain Public Works Department PWD East Giant Hills uba ji langstang nalor ki wipat ki officer haringkat ki rangba shnong na sutnga saipung bat ka thain sumer. Haba ajing kren syakilat pathai kubor ha kini ke jinglek sorbe ka kong Santa Mary kala ong ba kala penlong ya kini ke jinglek sorbe khnang ban itu ya ki jaka ki babyang tam ban bishnar bnia kinu ki benta jong ka thain ki bala ban shna ya kini ke surok thamai ka bala ban pnia so ya ka East Giant Hills bat ka Assam lingba ka thain sumer. Kala ong ru ba kini ke jing thmu kalong ban pen bahaya kilat pnia so ban pensuk ya kalet kawan jong ki briu bat ki mar ki mata bat ban kentiu ya ka yok ka kot bat ka roi kapar hapo ka thain nalor kata ka pentip ru ba ka jing thumu ban terwa ya kini ka projek surong kan don kam halor ka jingte ya ka jingking lingba ka wa kupli ban penya so bet lingba ka surok bat ka Assam ha kini ka jinglek sorbe ka ba baro shisngi ka MLA kala yo ru ban ya mirjing mutlang bat kirang ba shnong ha ka thain sumer knang ban itu ya ki jaka ki babyang tam na ka benta ban pentre ya ka ni ka projek bat ban pentikna ban pensuk ya ka let kawan bat ka kit ka ba